Misiwiti Hawaii na bar laispa laipusa. Laispa laipusa. Hakakatengok pa badukon badaman sem bakoit. Amen. Kajung e jong try jong yu Jesus Christ bad gajung e jong blay lem bad gajung salok jong amen sem bakoit kindan ringkat bad pi baro. Ringkat bad pi ru. Jajar hagdanot gajung e gajung e kane kapor yang mu yu try nagbanta kane kasngi kabatmai kam tame nilapoi ha kabakut jong kane kaayom lan kajungi balasai ngilas dang no ya katayo kabakut ha kabangi shibenta ya kajung shachutam kajung yap kajung Chris ngipet ngikme yala kajong kajung em ha to sha kat kine kisngi bradap jong kane kaayom lan ala prasang na em banwan kham jan soblai ala le shitom na em ban im ke jung im ke babha banong em ya ki kam ki basneu banong em ya ki pop ki ba ngala saile ki banga hakine ki sngi ki beladap den mata kedau ha kana klamat abang iwana khmat keduan kedepat ke jung blai ban terwa ya kene ke jung maya ban terwa ya kene ke mas ke bekhut ban ai kita ke jung dowai ke jungi hau te kumta to ken ko hanmen ko para ngin penbab notrai na kebenta ke jing duna jungi baro kam tame ngin nang pan susu ko bor yin nau ba unung krusyan yangi uni rap yangi ba mangi nang la susu pan le kham ha ha kine kisngi ki pan sowan kerpange ha kane ke tayo ko bukhut bangila ban i no ya kita ki pop jungi baro bat kam tame bangila ban shibenta da ke jing ruble ke jungi ya baro ke jing la niam jong kane ke tayo ko bukhut Tekum ta ha kane khlamat to ken ngin phai so try ngin panbab no try na kabanta ki pop ki sang ki bangila le nga phla hau le badan bor baro badia phi ko hanmen ko para bangala le pop shibun e da ki jing prakhat da ki tin da ki kam da ki jing lek lek da ki jing le pala chunga da ki jing le pala chunga da ki jing le pala bakrau e chunga namar kata karpat kamaria bukhut kabai sa gate sati ya angel berkirukut pada api pahamen kopara panduai nak banta chunga outright ulai jungi ublai badan bor baro unis na yangi madalam api ki pop jungi uni alamingi sha kajing em bom jukut amen Ken rod ko blay isnayani Try
duai ngiduai na kebenta kain kasam jong iba Ben Rowell Hasha bat kong Stella Mary Yopiao kerpang yang ngiduai na kebenta i Amesia Yopiao badan hapedeng gejeng pang gejeng sitam ai boble track and rad un ai i gejeng kot gejeng kia kebapura kam kloy sachisin ngiduai na kebenta i Yuris Karsati barke kisngi khajung i mata kisngi ngiduai boble track and rad un kurkhui i lembaga jingkoi ke jingkia hakelen kemet bet kemensem kamtame nang la susu ben em ke jing em ke babha ngiduai ro na benta ke ingesem jong i 12C Mary Sangriang bat Ricky Carbani kamtame na benta u Nathaniel u khon jingki badap mau barke kisngi kha ke jing u mata kisngi ai boble track and rad on IE ke jingkoi ke jingkia hakelen kemet bet kemensem yuman ra ro khmadu trai yaladi bagi jeng cuma bahagia jungi iway payway. Ai bo trayan kur kuyungi un kursyaningi un ai boringi bangi la ban lek ham baha ha kine kisngi. Koblei me bala penlong ya gitu baro ki bala khat mai hau Chris. Kejaj ben reu bala jit bat kejaj lingdo keba kenja sim. To ai hangi ya kamon bat kabor ban le kaba me hukum. Kenang baki paj ya kiba melakot sha ke jingem bom jekut kin la ban yalong ka wei ha ke jingej jong ki donut jongki bat ke jing ej bapau ha ki kamba bha jongki daw tra jing Jesus Christ u khon jong me u be bat basan sha rengkat bat me ha ke jing yalong ka wei jong men sim bakut u blai junam la junam amen. Kajing play naga kitab Ezekiel naga tulupa. Utrai ublay uong kumni. Ngan sa shem mikikun Israel napdeng kijaj penriu sya kiba gilalej. Pan ngan sa lumlang yaki na kaleng sodong. Nang ta ngan saya lambiang yaki sya kari jongki. Hi. Pat ngan sa penlong yaki wei kijaj penriu hakari halor kilum ka Israel. Pat uwei usim unsa long sim halor jongki baro. Pat kin om ya pat arjaj penriu. Pat om ya pia syu yaki haki ar hima. Kin om pentingit syu yalade taki play thau jongki pat kiriti pa iside met jongki. Ne taki pop jongki hanrei ngan sa pelait yaki na kiching pai lendet haki ba kilahap. Pat ngan sa penkhut yaki pat kin salong ki pa jonga pat ngan salong ublay jongki. Usyakri jonga udabit unsalong usim halor jongki. Pat kin sadon uwei unong syarai. Kin sakongu yaki hukum jonga. Pat kin husiar ban rakhe yaki an jonga. Kin sa syong hakiri hakaba kikpa temen jong pi kila syong. Kari banga laai ha usyakri jonga ujakob. Maki pat kikun kikti jongki. Pat kikun kiksiu jongki. Kin sa syong junom hangta. Pat usyakri jonga udabit unsalong usim jongki junom. Ngan siate kajutang kacing suk patki. Kan salong kajutang kapane junom patki. Pat ngan karku yaki pan pat penroy penpar yaki pan ngan bu yaka temple jonga hapeteng jongki si junom. Kajaka syong jonga kan long patki. Pan ngan long ublay jongki kipat kin long kipat jonga. Ti kijaj penriu ken satip panga utrai ngapen kentang yau Israel haba ka temple jonga kandon hapdeng jongki si junom. Kakten jong utrai.
Utrai don rain card but P. Ring God but piru. Kajing pula naga gospel bakoit kat kumu Yohanes. Kaburong halin sai. Akata kapor bu nagiju kila lej bat kamaria kapara Lazarus bat kila yo ya kabau Jisu la le kila ngej hau. Henry ladon naki kiba la lej shaki farisi bat kiba la yatho yaki yakata kabau Jisu la le. Kumta kileng dorang ba bat ki farisi kila ya lum ya kadorbar bat kila ya ong. Ayu ngin ya le namar uneu breu ula pani bon kita kishin ladang isha ba unle mon hakane karukom baro kin ngej hu bat kiraman kin wan bat penjot ya kejaka khoj jongi bat ya kejat benreu jongi Henry Wainaki ukayafas ula long uleng dorang ba hakata kasnem ula ong haki pim ya tip ro em pim snutho ba kamentoy ayu yapi ba we mentoy yapi ba we ubreu unyap nagabanta upaj ba bat ka jaj benreu baro ka we kan omjot umsham laong yakane naladehi Henry ba ulong urang ba lengdorang ba hakata kasnam ulai tulupa ba Jisu de banyap nagabanta ka jaj benreu bat omtang nagabanta ka jaj benreu Henry ban lum sikan hun ya ki khon ublay ki bala pet sap keleng kumta nadu kata kasngi
kit shikit kilaya sela ban penyap no yu. Namar kata u Jisu syam la lej shu ha bapau hapdeng jong kiju. Henry la lej shakaway kanong kandong hajan kari kenja sha kasnong kabakerteng Ephraim. Bat ulasa hangta bat kisunran jong u. Kapas kha jong kiju kalajan. Bat bon kibreu na kandong kilaya lej sha Jerusalem haswa kapas kha. Ban penkhoj ialade. Kilaya wat yo Jisu bat kilay kren para maki katba kidang yalum ha ka temple. Pi perkhat kumno ba an wan sha ka jingkhawai paskha. Kiling do rangba bat ki farisi kilaya mi hukum balada dan mano balatip hangno un ai jingtip yaki knang ba kindobla ban kem yu. Ka gospel try. Lord, ini grace. Ko henmen ko para how Jesus Christ habang ipej habang ipuson yala ka jong ka jing im ha ka jing im junga ba jing pi ba malakas ngi ngila ban yo I ban yo mat ha ka jing im ka jungi kibangi ong ki positive experience but kita ki negative experience ki jing yo mat ki ba ha bat kum juro ki jing lap ki jing yo mat ki jungi ki ba snew lane ki ba penduk mensim yang ba dia pi habang yo mat kita ki jing ja ba ha ka jing im ka junga ka jing pi kita ki positive experience ke bangi ong kini kinang penkiu ya kajing im babha junga bajung pi kinang pen scam kinang pen roy ya kajing ngej ya kajing ej ya kajing im babha ka bamanga mapi ngile nengi im ha kajing im jungi Henry haba ngipat ngiyamat kita ki bad experience negative experience lane kita gijing yo mat kiba snew ha gijing em gijing ha gijing pi kini ki penduk mensim yang abadi pi kini kila ban yalam bakla yang abadi pi den mata kedaw hakane kasngi lengba ke gospel u Jisu u khot aware yang abadi pi ba ha gijing em gijing ha gijing pi ni yo mat kumba yo mat u Jisu ru haka jing em ga jungu o yamat ya kine ki arjat kine ki jinglong kita ki positive experience bat kum juru o yamat ya kita ki negative experience Henry habangi pe ke jing em jong Jisu wala daw yamat ya kita ki jinglong lane ki jing yamat ki basniu lane ki ba pendo jing kramen yu u Jisu u klam sange banle ya ke ke babha haka jing em ga jungu u klam sange ban yai peteng ya ke kam ke ba ule ha kan ke sngi ban menen ke sngi rungi iya ke gospel ki briu keleng saudong menabaro ki jaj ban reu ki nong yalam niam ki persang ban pendu no ya kata kaman sim ke ba bha ke ba Jisu dan ki persang ban pendu no ya kata ke kam yalap ke ba dan ki persang ban pendu no ya kata ka ki kam ba bha ke ba ule ha ke jing em ke jung kajing e ke jung na ke banta ki pat ki jong blai Henry ngipat habang yomat kine ki jing yomat ki basnusi lane kita ki negative experience ha ke jing em ke jung ha ke jung pi ko hanmen ko para ngilong ki bro ki bakloi bha banduk mensem habang yomat kum kine ki jing yomat ha ke jing em ke jung ha ke jung pi ngi kan ran din no ngi sange no ban le bha den mata kedaw habangi pe ya kejing im jong Jisu khamtame aga gospel ke bamanta kesngi bat kumjur kat bangi dang pen kre yaladi ban rung hakatayo ke bekhoj ngi yo I hakatayo ke bekhoj ke ba u Jisu usha kat kito gijing shashitom balai u Jisu usha kat kito gijing shashitom dai tang namar ba ule yakikam ki babha ha kejing im gejung dai tang namar ba pendam hok ya ke kamram ke bau bleu pa ula pen kham tiu tang na kadaw kani ke ba ki briu ki kentaju dai tang na kadaw kan kane kadaw ke bau Jisu u yamat kata ke jing sha pen rem ha ke jing yap halor gading pna
Datang nak ni kadau ke bau Jisu u haban sya baro kita ke jing sya sempat. Ke jing sya lerang hakmat upat babon balang. Hakajing im kajunga kajung pi yole se ko hanmen ko para don kine ki arbanta ki ba ngila yo I ne ki ba ngila kren menten. Haga gospel ba matagis ngi yo I khandiet de ki to ki nong yalam niam ju ki ba de ban pet kan niam kajung ki don kata kaman sem ban pendiap no yau Jisu. Henry ngi ipat hakawe kaliang ublei udon la ka jong kaplan na ka banta jong Jisu. Ki persang ban peniap yo Jisu Henry ublei pat udon kata ka benta lene ka baha kamang lengba ka jing im jong Jisu ban ai jing im ya keperthai barokawai ban ai jing im ya ki jaj ban reu barokawai ngiyo I bagi to kinong yalam niam ju hakata ka pol jong Jisu kumbang yos ngeu ka gospel ki don kata ka man sem khwan lade Kim don kajing perkat na kabanta ki weipat ki jaj benrew Henry ki perkat tang na kabanta kajing baha jungki kajing mentoy kajungki bat jong kanyam jong ka jaj benrew jungki marway Henry ubleipat udon la ka jong kabanta ban penlaj im yak perthai borokaway lengba unong penim jungi u Jesus Christ ngiyo ipat sakaway kabanta kine kinong yalam niamju ki farisi ki sadusi ki bangi ong kidon kata ka mansem sniu haka jing im ka jungki kim don kata ka jing perkat ban lebha na ka banta ki wei Henry ublei pat udon kata ka mansem jong ka jing e ban lebha om dei tang na ka banta ka wei ka jaj ban reu Henry na ka banta ka jaj ban reu baro ki basong ki basa haka na ka perthai nama rio I ki de ki khon ki jungyu den mata ka udon kata ka mansem jong ga jing baha na ka banta ki pat ki jungu ngiyo I ba kumno ki farisi ki sadusi hak gospel manta ki sngi ki kwa ban pendu ban pendam no ya kinong bud jong Jisu ya Jisu ban kumjuro ban pentelot ya kinong bud jong Jisu Henry ublei pat lengba ki jing sha tom jong Jisu lengba ki jing sha kanta jong Jisu lengba ki jing sha ban ben jong Jisu ublei uplilat plelenti ba kinong bud jong Jisu ba kisenran jong Jisu kinang kiu habaro kiliang om dei tang ha kinambar Henry wat ka jing it ka jong ki yoblei wat ka jing sakri ka jong ki yoblei den mata ka daw ko hanmen ko para ha ka ne kasni ngakwa ban bu akhmat jonga ba jong pi wei pai wei habang yomat kum kini hakijing em kajung hakijing pi don ki babha ki ba ngi yomat hakijing em don pat kijing yomat kajung ki basneu Henry ublei udon kabha kabanta na kabanta jung ajung pi habang yomat yakine baro den mata kadaw habang yomat yakita kijing mat ki basneu si ne ki basneu diaw ne ki ba jenjar hakijing em kajung hakijing pi ngimdei bandu mensem Henry ngidei ban sim pat hakawai kaliang kumbau Jisu usim ya baro kine kiba uyamat hakajing hemu jungu wat hapadeng jong kajing sha shitom jungu wat hapadeng kajing sha jenjar jungu wat hapadeng kajing sha kantai kajing la kajing yak ko jungu u Jisu yo I kababhatam na kabanta kajing im jungu bat na kabanta kajaj benreu hi barakawai kane kaju kabamanga mapi ngidei ban sim kabang ngidei ban yo kabang ngidei ban yo pediang ha kajing em kajung pi katba ngidang le niam ya baro gijing le niam kiban sawan ha kane katayo ko bukoy den mata kadaw ko hanmen ko para to kay ha kane kasngi ngin kerpat yo try ba unai bor yang abade pi bangin tip bangin yo I bangin pediang ya baro kita kijing yomat kiba ngiyomat ha kajing em jongi baman la kasngi and your Jesus Christ Dengan yang pla la jong ke jingai ngangai lei pa ben bor tau nen ma kendau pada Jesus Christ kun bamare jungu utrai jungi ya bala boy no man sem bokoi ya bala khan kamare ati sati ubasha la bein hampo pintus pilatus
Lasan Nayu, Layab Latebu, Layar Bayab, Hagasni Kumalai, Lipat Bayab, Ulakir Shabneng, Ushong Shakamon, Ulay Bab dan Borbaro, Nanta Wan Pat Bishar Kibim Bayab, Nangay Hauman Sim Bakud, Akabalang Catholic Bakud, Hagasni Salok Kerukud, Hagasni Map Kipop, Hagasni Pat Kado, but Hagasni Embom Jusud. Amen. Lies pa in your pro. Doai ko para baka jeng kenya jenga bat jeng pi kan long mapdiang ho nak madu blay ko pa badan bor baro Tu try dem sikina ti jong pi na bentar singro ko boro makateng semua kajing mentoi ni penyabalang ko chumu baro ko we. To ai ba ke jen ai sngo baha jong ka jeng sha jeng et jongi kin long ki bapan sngo baha me ko trai ngi kerpat ba da ke bapan biang na ke banta ki pop jongi kin penlong yang ki babet dor ya ke jeng ai jong me ba kin ya lam yang sha ka jeng sha ka bom jukut balakular da kris utrai jongi amen. Utrai dan rengkat bat pi Ringkat bat piru to kentiu ya laki danut ikan tiu ki shall try ko ngenang utrai u blay jongi ka shang hok bat kadai da sha ka long ba shong hok bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jing pen em yangi aman la ka por bat ka jaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa bu khut ko blay bran bor bat bom jukut na mar ka jing sha jing et jong kamet me pendu bor ya ka jing len bas new jongi but me kan tiu sha jrong ya ka jing mot jongi da ka ba me a ya ka hok ka sot bat ka bai nong jong ka leng ba trai jongi u Jesus Christ leng ba jongu ki angel ki ya ro ka borom jong me ki hima ki demane ki bor ki knyu akhmat jong me ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki serfem balakar ku ki yamane lang da ka jingkman ni kerpat ai ba ki sur jongi ru kin ya so bat ka jongki kat bangi penbana da ka jingi ro ba snel red Bakut utrai bakut umlay kipan Breng bat petek hidam dan kaburang jombi
Da shisha belong bukhoj kotrai katame jong kajing khoj baro. Namar kata ngikirpat yame topan khoj pen kentang ya kine gijing terwa jongi. Da bapa yaman sim jongi kum kam jer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukres. Hakapor baladi na yu badala kamon snobha ula padiang ya kajing shashutom ula shim yokpu bad kabaingu yame ula kedia yu badalai hala gisenran uom. To shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakba NIT na gabanta jongpi. Hakaju korkom enda lalaya bam ula shim yakukuri bat kabaingu biang yame ulai hala kisenran uong. To shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batamai bat bom jukut ya kaba en penme na gabanta jongpi bat na gabanta kibabun na gabanta kajing map ekipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajumaya jong kajinge. Kata simba hibang yungi upu Bani dina kani kakuri Ni pembla da jinyap jong mi kotra Tat hadung mewa Namar kata ngi bapen menta ya kajing ya bagajing mi pajung ngi terwa hame kotra yuk po jong kajing em bat ya kukuri jong kajing pen em ngi daingu adam namar melanyo yangi ki babit ban yang akmar jong me bat ban sakri ya me da kabas ngoret ngi kerpat ya me bangi ki bayo banta hakamet bat kasna mo kris ngi long ki ba lapan ya tali ka we daw men sim bakhoj tokan mau kotra ya kabalang jong me kabala priang hasatala ka pertei Bato penjanaya ka ha kajing rengkat bado Francis ukpa buku jungi wol bad maroin u bishop jungi ka kanhon ki bishop bad baro ki lengdo tokan maulem ru yaki hanmen ki para shenrang bad kantei ki baliothia da ka bakarmen ha kajing mi pat bad ya baro ki baklat no ha kajing snei jongme to panyang yaki sha kajing sai ka khmat jongme To isna yang ibaro ngi kerpa dia me barangkat bat kamariat hesoti bakhoj kakmi jong ublai ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro kirukhoj ki bala pensnu bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha gajeng embom jukut bat bengeni ro bat pandan borom yeme daw kon jong me u Jesu Christ. Da'u lembadu badha'u kan long hame ublei kupa badan bor ha gejingilong kawe jongomen sim bakhoj barok ka borom bergejingiro junam la junam amen. Kumbalah hukum yang ngi daunong pen em bat kumbalah hikai ngi daktin blei ngi not banong ko pa jingi pa hameng kelong ka bakhoj kerteng jongme Kanwan kahima jombe kalong kamon jombe ha kendeu kumba peneng to ai ni mencar kecimam jombe kebahalang sini batama deni kerengkang jombe kumban ruima kebelasio yani berdua dalam ini sya kecing pensoy Henry tepelaj ni na kebasneu to penlaj ngi kerpat kotrai na kecing sneu baro ha kecing sebun jombe ta jing sub jing sanya kisngi jombe kenang ba da gajing rap gajing isnei jome ngin laj barabor na kapop bat ngin yo jing da na gajing janjar baro kat ba ngi dangap kmelenti ya gajing kermen bakoj bat gajing wan pat jong nong penem jongi u Jesu Christ.
Namar kacungli kalong kikima, kacungli kabor bakapuram, junam la junam. Kotrai Jesus Christ, me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai epi ka jingsuk jonga ngai epi. Wat pe ye kipop jongi, henro ye ka jingai jong ka balang jong me, bat ha ka jings bon jong me, ka aya kai ka jingsuk bat ka jingai tali ka wei, kat kum ka mon jong me, ma me ubim bat basun char junam la junam. Amen. Ka jingsuk kotrai ka dan barabor, rain God bat pi. Rain God but piru. Tong ini terwa ye ka da ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ka jingsuk. Con lam bron, mi bagay doki po kaperte. Dos nosen ayani. Con lam bron, mi bagay doki po kaperte. Dos nosen ayani. Ha kami ukun lang brod jong blay, ha kami ubukin no ikipop jong kaperte, suk yang ikibala syakot, syakan ega jengkawai jong ukun lang brod. Ukun mat nong pasyong prun ko kuli junga, Henry Shong tan ketil kan sirna kan sakiahi. Kami akan kesenama Kristus, kami berikan kenalan ini, syang kejeng yang dalam juga. Amin.
Dong ini adwai. Ngikar padre dia me ko kan rat ko trai jungi kumba mepsa yang i da gejen bam jong kamet bat kasnam ba khoi tam jong khon jong me kum taru to pan long yang i kinong yo benta ha gejeng long blay jong mi jing long blay jong u ba imat basanchar junom la junom amen diang ye gejeng kurko kerpang jong utrai tos ngausanai ko trai ya kabalang kaba lakar pa dia me bahaga jing sebon jong me to shashkor ya kito kiba pendam ya kidanut hame watsha ya kito kiba mesus pa da kijing yap jong khon balakha marwe jong me ban penmong da ki pop lane ban khia da kijing tanju da kris utrai jongi utrai don rainkat bat pi ru ublay badan borbaro unkur khu ye pi pa badukun badaman sem bakoy amen toli sok pada 8 markelian Yesu ya oblay. Arspa and Hulpo. Kumba kalong pamnikong kumshumenta upuraport shinam la jinam amen. And you try Jesus Christ. Shinam la jinam amen.